chairperson any longer. Ka Indian Association of Hill Farming, IAHF, ka la pynlong ïa ka National Conference ba la ai kyrteng Rebooting the Hill Farming for Future Sustainability and Livelihood, RHFFSL, ha ka 8 bad 9 tarik mynta u bnai ha ICAR Research Complex for North Eastern Hills Region, Umiam. U Lat ka jylla Meghalaya, u Phagu Chauhan, u la long kum u kongsan ha kane ka program. Ha ka jingai jingkren jong u, u la ong ba ka ICAR bad ki skulbah ba pule shaphang ka rep ka riang ryngkat bad ki sorkar jylla kin ïarap ban ithuh ïa ki jaka ha kaban ïatreilang khnang ba ka rukom rep rukom riang ha ka thaiñ kan long kaba skhem. निगम वैज्ञानिकों को किसानों के खेत में जाकर उनकी समस्याओं की चर्चा करने तथा उनके अथवा प्रौद्योगिकी के विकास संबंधित समस्याओं के समाधान। पर्वतीय क्षेत्र में उच्च वर्षा के कारण जटिल कृषि कृत्रिम सघन खेती के लिए उपयुक्त नहीं है, क्योंकि इस क्षेत्र में बड़ी मात्रा में बायोमास है। Kum shi bynta jong ka All India Quiz halor ka jingnang jingtip.